ka step ka basuk bat ka bakamenya pi baro ki balak banya don ringkat bat ngi hakani ka program hakani ka step ka daily devotionals ling ba jong ka Good News TV tingi pediang so bahai pi baro bat ni ai kublei pi ka kerteng ka batyang bat ka badon bortam ka jong utrai bat unong pen em jong Jesus Christ bat ngi da duai ba ublei undon ringkat bat ngi don ringkat bat pi hakani ka por ba ini jing puson i jongi hakani ka step ndong jing kerku na ka benta jong pi iwei tika jing puson ya ka ba ngin yo banya perkhat lang hakani ka step kalong syapang ka jing map ya ka ba la penshong nong rem na ka gospel ka jong Matthias ka lenong ka ba henreu ka dekhat ka ba khatsan ki ktien ki ba ongkum ni henrei la da pemma ya ki breu ya ki ringkang jong ki ukpa jong piru on map iki ringkang jong pi nganget ba baro nangi mo ngila judan kapor balik singi laju syak pen mong lani laju syak pen sngosi hanu le si haki parlok ki jongi le si haki bahayeng bahasam ki jongi but le si ru dei mangihi kiba kita kiba pen mong lani kiba pen sngosi yaki we but bon sien kalong ka ba hado kata ya kabangingin map lani ya kabangingin pan map na kita kibangila penmong ngaken mau la don hakawai kasin ba iwe i parlok i jonga i ong ba kani ka jing bom map laningin ong ka ktien pareng unforgiveness kani kalongkum bangi di ya kabi mo longkum bangi di ya kabi da kabangingi kermen ba om dei mangi kiban yap henre ki wei pat kiban yap ti kalongkum ta ka jing bom map kalongkum ba hakaktin nong wei ki ong it's like drinking poison hoping that the other person dies but kumjuru kani kalong shishang in the pet ba kani ka jing bom ya map lani kani ka unforgiveness ka bam ya ubreu napo kani ka jing bom map kampen mong ya ki wei henrei ka pen mong bat ka pen sniu yangi bat suki kala ruban penyap no ya ka jinglong min sim jongi kaktian ublei ka ong baka jing bom map kadai uthiet lani tenrai jong kata ka jing thang ka root of bitterness ila ban shem haka shithi shikinong hebrew kalenong ka bakhat ar khat sao khat san tu be bra ya ka jinglong suk bat ki breu baro bat ya ka jing pen khoi klam kata uno ru on om yo i utrai dah ka bakmi benya yo don uno breu uban om kot sha ka jing ai ublei yo ba uno ru uthet ka jing thang ubada mi shlon un pen kuslaya pi but da uta on yo pen tengit yaki babon kata kalong ka jing bom ya map kalong uthet jong ka jing thang ha ka jing em ka jongi but nila ru lingba jong kani ka dukhat ban i baka kani ka jing bom ya map kalong ka pop but kalong ka pop ka bakang lani ka ba block no ya kita ki jingker khu ki jong ublei haka jing im ka jongi ngila ban shem haka kitab Isaya kalenong ka basan po khandai ka dukhat ka baningkong bat ka baar bakum no ba haba ngimdon kata ka jing ya map ya ki wei pat ba ki jing duai ki jongi ru le se kim la ban yo ki juba ka ktien ublei ka ong kum no hakmi ya ka kti utrai om shim la pen lingkot kat ba kamla ban pen im lemni ka skor jong u ka bakhya kat ba kamla ban yo sngo henrei ki jing bom hok jong pi ki la pen ya khlat no na preng jong pi bat ublei jong pi bat ki pop jong pi ki la ka ya ka khmat jong u na pi kat ba un om yo sngo ti ka jing bom ya map ya kalong ka pop ka bala ban pen ya jingai no ban pen ya khlat no yangi na ublei but nakata ka daw ngi shem ba ujisu haka bible ngi la ban shem ba uda yaiban haba uhikai ya ki senran ki jong u uda yaiban ya kani ka jingdon kam jong ka jingya map kumno bangi dei ban map iki we ngila ban i kat tu kat ni ki nuksa haba u jisu u hikai ya ki senran ki jong u bakin duai u ong ya ki kumno u hikai u ong bangi dei ban map ya kitu kiba ringkang kibala le palat yangi ngila ban shem kani na ka gospel ka jong Matthias kalenong ka bahan riu ka dukhat ka bakhan ar nang tapan haba u Petros ula kli u jisu ka no sin kadai ya ka bangingin map e kita ki bala le sniu ki bala le palat ki bala le pop yangi u jisu ong kumno u jisu ong nyo po sin nyo but
ya kani ngila ban shem habu jisu ulahi kai shapangka parshi jong tu u shakri ubaman kani ngila ban shem na ka gospel ka jong Matthews kelenong ka bakat pra de khot arpaway hado lai pusan bat nang ta u jisu ru ong gumno ong ba haba ngi wanra ikinu kinu ki jing ai ki jongi hakmat jong u blay ukpa ka de ngi ya ka bangin pinya sukshwa bat ki we ya kani ru ngila ban shem ka gospel Matthews kelenong ka basan de khot arpulai bat arpusaw bat halor jong kini ki eki baro ngin shem ba u jisu hi ma u hi udei kanuksa ka babhatam jong ka jingyama uang kumno jisu men ba ula don hakading phna Lukas kalenong ka ba arpulai ka khot ka ba arpsaw kopa to map eki na bakim tip ya ka ei ka bakile haka jingem ka jongi kum ki brew ngin don shibon ki jingmong ki jingsngausi ki bale asing isngo bikilong ki bajeliu hado kata kebangi isngo ngimla shu ban klet lan de bengin map kita ki ba penlong ya kita ki jingmong bat ki jingsngo si ka jingem ka jongi u John Wesley uladon we ubriu uba bakli ya uba ong ya u John Wesley ong ba ngamla ban map bat ngamla ban klet wong I never forgive and I never forget u John Wesley pat ong kumno ujubab kumno ya utau briu ong rangba ngakermen bapim Julia pop wang sir I hope you never sin baro ngi ki brew ngi long ki brew ki ba don kam ya ka jingmap jong ublay bat kum jur ka jingmap jong ki para brew ha ka jingem ka jongi ublay hi ukhot yengi ya ka bangi ngi laban map ikinong shun jongi bengin map ikita ki bale snew yengi bengin map ikita ki bale ben yengi Matthayos kelenong ka basan ka dukhat ka basaw pusaw henry nga ong hapi tu eat ikinong shun jong pi bat tu kerku yaki batim ya pi tu lebha yaki bashun ya pi tu duai na ka benta ki bale snew ya pi bat wat le benru bat yaki bale benru ya pi bapin yo along ki khon ukpa jong pi ubah bening ka jing bam map ka te ka khomengi ngim don ka jing sok ka mensim ka jong ngim la ban pule ka tien ka jong blay ngim la ban duai kapin jengai kapin khlat no kapin ya khlat no yengi na utrai bat ngim don kata ka jingya jan bat utrai bat kum tangi don kam ya ka jingya map ni don kam ya ka jing map ha ka jing em ka jongi na mar ka jing map kapin lat lut yengi lakhot yengi bengin long kum u jisu na kata ka daw lakhot ru yengi ya ka bangingin klet iki jingle snew jong ki brew bat ya ka bangingin map ru yaki hoot kalong ka ba yangi ya ka bangingin map henry ngidei ban bot ya kanuksa ka jong u jisu bat ru nginde ban kan mau ba ublay ula map ya ki jing palat ki jong ngi ha ka jing em ka jongi ka ktien ka jong ublay ka ong hebrew kalanong ka ba pra ka dukhat ka ba khat ar wang ngadom kan mau shu iki pop ki jong pi bat ki jingle ki baman ki jong pi bat kum jo ru ka sam ka ba shi spa lai ka dukhat ka ba khat ar ka ong kum no ka pen kan mau ngi ba kumba ka mi ngi ka jingai na ka sep ngi ka ta utrai ka ta ublay ula klet iki jing palat iki jing duna ki jongi hato kam dei mo ngi ru ya ka bangingin map iki weipat ki bala le snew yengi u C.S. Lewis uong to be a Christian means to forgive the inexcusable because God has forgiven the inexcusable in you banlong kristan kamut ya ka bangingin ngin map ya kata ka ka ba le se ngimla ban klet sho ka bangingis ngo ba kalong ka ba hado kata henry la khot ka dengi ya ka bangingin map eki na mar ba ublay ula map ikita ki jingle yiki pop ki jongi ha ka jing em ka jongi na kata ka daw le se ha ka ni ka step don na preng jongi ki ba ni don ya ka jing sa not ni don ya ka jing bom ngimla ban klet ya ka jingle jong ki weipat namar ngisngo ba kata ka jingle ka jong ki kalong palap ka bala palat ha ka jing im ka jongi henry ublay ukhat yengi ya ka bangi ngin map ya kita baro bat ngada duai ha ka ni ka por ya ka ba ublay un ai ka bor yengi ya ka bangi ngila ban map iki weipat namar bamau ula map yengi ublay na ka benta ka burom jong u amen tungin ya duai ko panjang yi bahabneng ni aingu making try hagani ka por hagani ka step na kabta kani ka jing puson ka baling kot ken try ka ba me mi hikay ngi ken try ka bangi ngila ban ya map iwe ken try ka bangi ngila ban ya iwe ken try bukodor hagani ka por nga duai kerpang ken try le si don na preng jongi hagani ka por ken try ki bangi ngi sa not na marba
Kidon manure haka jing im ka jongi ki bela penmong yang ki bela le ke bangi ngi sngo ngim dei hok ken try ban shale kum tahan ringa duai haka ni ka por ken try ka ba memen ai ngi ka bor ya ka bangi ngin klet ken try kum ba memela klet iki pop ki jongi ai ngi ka bor ken try ya ka bangi ngin la ban klet iki jing palat jong ki bat bingi la ban map ken try ba kodo dala de ngim la ngi don kam ya ka bor ngi don kam ka jing pen shat bor ka jong men sim ba khoj u jong me haka jing im ka jongi ken try nga duai ya ka ba memen ai ka jing pen lat lot haka jing im ka jongi iwe iwe ken try ba kodor nang kershan bor mamengi ken try ka bangi laban bot ya ka nuksa ka jongbi haka jing em ka jongi ken try bangi laban em ya kata ka jing em ken try ka baye deidur kat kum ka jing khot ka jongbi ka baye deidur kat kum ka mon ka jongbi ken try ba kodor don ring kat ba ka sngi hi baro shi sngi ken try ka bangi ngin pendem ki kam ki jam ki jongi ba kini baro ngi pan ka kerteng ka jong Jesus Christ amen.